Blay pi baro ki paralak parajor ki ba chusngap bat ba chusngap tanan ban pej ya kane ka program ga jange man katayo akwa ban priang sombai pi baro haka katang ga batyang tam ga jong Jesus Christ ubalong nong pen em nong suspa ujange compare kumno pi long na kanu ga jingngeit pi dan henry pila ban ngap manya pule lang ya kane ga jong ekran ga jong kabalong na ga tien ga jong blai ha ga ba kini ga shakri ki don ban ya samlem ban batai ya ki khat pratali ga jingkli ki bangi don ha kane ga janmien ha ga ba ngan sa kali ya ki kawai pa kawai bat ki ne ki panles ki jong kini rab ban chubab ya ki nong ishimanta kani ga janmien idon I pastor KB Jingpdiang idon ya I pastor Albert Nonglai pastor Allen Lengdo bari pastor Jonathan Mukhem idwai ba ublay on don kat ba pi baro kat ba pi snap ba to ai ba ka ching shisha chong ka tien ka chong ublay kan kalkhu ya pe kan ai man sim ya pe kat ba pinang san manakasi kaching ya pule ke jonge hagane ka por ka dei shapang ka jingngeit ka Jingpdiang bat ka jingngeit hagatin parang ong faith and acceptance takat bangi dang ban pej ya ki ni ki jingkele bat ya ki jubab ki ba ki nong ishimanta ki don ban ya sam ngi tungi na pendam lang la ki kle ki jingdwai blay bak pa chung ibab nang ni kwa ban ai ngo yeme ba mela sha byang ngi ban ye pule na tien ka chong me adwai ba man sima khoi un hikai ngi knang bang yo sngo ye ka sol ka chong me bat kal khu ye ki himan ki para lak para jor ki ba snap to ai ba ka tien ka chong me kan yo chaka ka donor ki chong ki ba kane ka chung ye kren ka chung salok ka chong e na ka tien ka chong me kan long ka chung ka khu ya ke jing em ka ba kan jaman sim ke jang ki ka jong ilang ru baro ka bang ilang pen kre man ye shaman me ana man wana sin ka ba shim ko ba jing ko pa bre ki jang i pan ka tang tang tam jong Jesus Christ amen ka jing kli ka ban kong akwa ban kli ya I pastor Albert Langdo Nonglai ka jing kli ka bang kumne kamut ayu ka jingngeit bat ka Jingpdiang kublai janmet ipi iwe puwe te kublai shibon ya kata ka jingkli kamun ayu ka Jingngeit bat ka Jingpdiang ka Jingngeit kamun ayu ka Jingngeit tengin ya pai lamba ka tin ki jong blai ka bala shem na ka thi jong pol shakinong hebru khat wei kal nong di khat ka baning kong bat ka ba henre ngan pule phi ka ong kumne ka Jingngeit ka long ka jing snow scam ya kita ki ki bangi kermen kata ka jing tenju ya kata iwe ki bom yo I ka Jingngeit ka dei ya ka ka ba ngim la ban yo I nginget ya kata te hang ne ka dikhot ka ba ru ko ong ba namar ka dei ya uta ubawan hajan ublei ban nget ba udon bat ba ulong uba ainong ye kita ki bawat ya te kum juro ka Jingngeit ka dei ka ba pen scam yang ni ya kita ki baro ki ba ngim la ban yo I te ka Jingpdiang ka dei ka ba ya manjur lang bat ka ba nget haba klam ka Jingngeit lani ka faith kum no ngen pdiang tharai kum no ngen pdiang ye ka Jingngeit ka jong Chris te haba ka Jingngeit kam ya manjur lang bat ka ba pdiang kum no ngen san ho Chris te lada ki me tre lang iwe puwe te ngan pule phi sakwe ka dikhot ang ne ka na kitab sam khat khandai klong dikhot ka ba khat sao ong kum ne to ai ba ki kten ka sentur jonga bat ka jing perkhat ka donut jonga kin long bala pdiang sngo ba hakmat ka jongme atrai umau sing jonga ba unong suspa jonga te kini ki bro ar ki atre lang ka ju lada klem ka Jingngeit kum nongin pdiang kum nongin IT met bat man sim kum nongin no kluj ya ta ka jing nget ke jong Yesus Christ lada ngim don ya ngi lada kata ka Jingpdiang bat ka Jingngeit
kim ya trelang kum no ngin sana ukres trai tiang ni ke Jingngeit bat ke Jingpdiang kalong ba ya ki ba nyum la ba ni ui ni pdiang ya kata ni pdiang ba ublai udon bat ublai uba pelat im yangi na ke jing sate sakum hak jing long rau ke jongu sota te kini kide jing jubab ke jonga kulish pon Kublai Shibon Pastor Albert ya gitu gijing pensyai ke jong phe ki ba suk ban song tho ha ka ba dai bat ka Jingngeit bat ka Jingpdiang bat phi la ya sam lu na ki lightly ki dikhan na ka tin ke jong blai ban kalong ka ba suk ban song tho ya ka jing batai ke jong phe tang akwa ban phai man ta sha I Pastor Allen Lengdo ka jing kali ka ba nga don nam da jong phe ka dai kumno baya ka jinglong mantan rai jong unong pop labatai lam pensyai ngi lor kene Ngako ban aingu yo blai na benta kana galat bangan long away na pening ginong sim benta na rensan ban ya kren ya siapa kana subject ka Jingngeit bat ka Jingpdiang tinga ai ku blai ru I pastor I bala wanra I ka jingkeli ka basngotenat kumno ba ka jinglong jingman tan rai jong nong pop labatai lana ka ka jinglong jingman tan rai jong nong pop kumbang yi ha ka city ka bopol utho shaki nong koren ka banengkong kalong ka baar ka khot ka ba khat sao bau bri u bekerja do lana bri u bekerja pertei don ka jing sotana lana ka jing somha ki ki bekerja mensiam lana ki bekerja mensiam ki long ki jing ibet hakmat jong uni brio tikum tangi la ong baka jinglong jingman tan rai jong nong pop u bompat semla kelak bomot dari ka jing jingai ka jong u na ublai but anda bola jengai no blai sngo hiru bola jengai no blai sushu ke jingetip lem kam don shu ho yu I ya ki pop ki ba ule ba anda ba ule kam ke basniu sngo hiru ba ule kam ke basniu te namar kata ula jengai no blai bar ke jingetip lem kam don shu ho hendrai hendrai anda ba mensim jong blai ukta ukuran upen kendu ho de hang ta kan usasang ban yu I ya ki pop usdang menu I ya ka jing sniu jong ka pop ya ka bor jong ka pop nang ta ya ka jing bakala bat usdang ban pej iki pop ku u da ka jing isi ba kwa shu ban le bat shu ru u I ba ula jingai na ublai kani ka jing long tan rai jong nong pop ya ka bangila ban sngotu kumbala pensyai ngi da I Pastor Allen Lengdo ba haba ubriu jingai na ublai tip ban itho ki pop tan rai dei tat adu bo phai chu chi su lamba ka jing pin ka du ka chong man sim khoi ba u sa yo I ki pop bat ban phai show blai akwa ban kli ya I Pastor KB Jingpdiang ki dau tan rai ki ba pen long ba ngim dan ya ka jing suk ha ka man sim kumbreo ki gatu da ni ki dau ki ba khang la yang ni ba yin yo ya ke chi suk ha ka men sil ki gatu da ni ki dau ki ba khang la yang ni ba yin yo ya ke chi suk ha ka men sil ka baro na ni ki brio ni kwa ya ke chi suk ndali wei na ni lu ibang kwa ya ke chi suk Henry ni kum ki brio ni wat ye ke lenti ki ba phe ban yo ya ke ni chi suk dan ki ba pai se ba sma ban yo ke chi suk berkat pada ka ba ki yo ke spa ki kamai spa ki yo ke chi suk dan ki ba pai se ke chi sta berkat pada ka ba ki yo ke chi sta ki dan ki degree ke chi em ke chong ki yo ke chi suk dan ki ba pai se ki jing kwa bride of the dog, the lust of the flesh.
Shaka bam, shaka di, shaka jing im auria. Iperkat da kaba. Ki bam. Or paho pahai. Ki di. Ye ki jing di. But laki long ki basneo. Kila panyo ye ki jing suk. Ray kini paro. Kim ai ki jing suk. Kaba shisha kaba siu ki jing. Kakwa man ong ko ki lok iba e ki jong. Ke jing suk kaba shisha kaba mila panyo. Ke dekan ke jing suk ka jong jisu. Jisu ong ke jing suk na ai pi. Om kumba ka perkai ka ai. Ga ai mana pi. Ke jing suk kaba shisha ka long. Tang da kaba ngi pai show play. Cái IT cái chính em cho người sầu này sầu chỉ số cái IT cái chính em cho người sầu cũng nằm bên cái bộ nằm sự sáng cho người xem nhá học à bên như là IT cái chính em cho người sầu người xem nhá bạn học bảo u ôn lệ ya cái bà dan cảm hay cái chính em cái cho mình cái này cái lòng cái chữ ba cái chữ kiri. Nhớ pun saya cái chữ kiri cái ba. Kublai jibun pastor ya ki jing penshai ki jong phi bat ki long ru kum ki jing pen kan mau na ka benda gitu ki ba la chu yo sneo ya ki ni ki jing hikai ba kam dai ka jing le auria ka jing bam ka jing di ka spa la ne ka jing stan ka bala banai ka jing suk ya ki brio kum ba i pastor la ong ba ka jing suk ka jong i ka dai tang jisu bala banai nga kwa ban ke li i ba jenison pila ban ya sam la ban ngi kum no kum ki brio ni la ban yo ya kata jing suk ka bashisha Khoblei shibon yani ga jingli or kadai ga jing yo map ya ki pop but ka jing suk ka jing eat ka man sim klong kalat yangi ban yo ya ka jing suk ha ka ba ka spa kamla ban thit ka jing na jing start kamla ban ai hangi ka jing tip ka jing champang ru kamla ban ai hangi but ublei utarwa nakbanta ka jongi prong ngimdan kam pisa ban thit jaka laring phai oi zia kan long ba san pasan khat ka ban kang kong ne kau jar ubasliang to one shaki but uta ubamdan sbai one to thit but bam one ken to thit ka one but kadut clams by but klamdor hane ublei utrwa ya ka jing yo map la don manun wakwa ban yo map one shu omdan kam sbai ban omdan kam sbai ni omdan kam dor ban thi de ka hande ublei utrwa ai na ka banta ka jongi tedai kan ne la dangi kwa ban yo ka jing suk ha jing im ngi dai ban yo ika jing map na ublei pop kejongi kublai jibun pastor jenasa ne kido jing penshai ki jong phi bat lapen kan mau ngi na aisaya kala nang manang kang khat ka ba khar phra kuma phila pulei ba ublei khat ale ngi nya sai nya lang laki pop jong phi ki saw han te gen sali kum ka yor te kumu nang pop ubawan show ublei akwa ban clear i pastor albert ki de ki senjam ki ba ngi dan kaman le kat ba ngi wan shakik chat ki jong jisu Khoblei shibon itu jingkli cái senjam anda ni la plai ki pop ki jongi anda ni la plai ki pop ki jongi ten ki jom lai ka ongum no la da ni plai ki pop ki jongi un long uba yai ne ba du ba hok ban map no ye kita ki pop bat ban pen khuj no engi ya ka jing bom hok ki jongi ning kong yo nes kan no ka ban ni kong ka ba khan dai te ka point ka ban ni kong hang ni ka long ni de ban kut jing mut la ni de ban rai kut jing mut ban IT la de show play ta ka
poin ke baar ban kerpat ya ublay ya Jesus Christ usai no ikipop ke jongi bat poin ke balai bat ni day ban nget ba lang ba ke jing kamba ke bau Jesus Christ ule nam ta jongi nget ha ke bor ke jong ha ke bor ke jong Jesus Christ hi ngla ban te aku ren san kil nong dikot ke ba khat nyaw hang duk ong ba lada ue ubahau Chris ue ubanget hau Chris ulong ucing thau batmai bat ke barim kila duno te kata ke de ke ba Jesus Chris ukwa yangi iwe ue bat ke de ke sen jam ke bakrau bangin de ban boot ik din jat ke jong Jesus Chris bangi de ban IT met bat men sim shaur bangin long kita kiba koi bakhia ha ke jing long bakan men sim bangim de shu ban Hai biang sang jinglong barim bat ngide ban rai kut jingmut ban long kita ki shakri ke ba Jesus Christ ukwa ini bagide ban long kuble shibun Amen. Kublai shibuan Pastor Albert Langdo ya kita kijeng pensyai kijeng pe ngasang tanah dikit dekat ke ba pe pule na ar syakinang koren kalau nang basan kat bakat nyau ba jisuang ba nu ba long hau Chris ulong jing thau ba thamai te ngakwa ban wanra ka jingkeli yai Pastor Allen habangi long ki jing thau ba thamai balai bangi don kam ban nge ba ya ki pop ki changi lama hatu pilana man pensya yang ina ki jing syam ki jong jisu Kublai shibun na benta kana ka jingkeli ka basngo tanan balai ngi de ban ngai bai ki pop ku jangi lama na ka city chaki Hebrew kalau nong ka bakat wai ka khat ka ban riu ka jingait ka jinglong ka ba pun sngo bha yo blai bat klam ka jingait ngi namla ban pun sngo bha yo blai ten ma kata balai ngi de ban ngai bai ki pop ku jangi lama namaru Jesus Christ ula sisha ban map ye ki pop ku jangi tu Jesus Christ we rap ru upele kalenti lane kalat bangila ban ngai ya kane leng ba ki kamba ki ba ulale arja sne menchua ana Jesus Christ u ya ina ka pertai ana ba ikandu ikibre ki bapang ki basitom upen khia upen koi ye ki jingpang ki baki kidan ye ka jing toko ye ka jing matla ye ka jing bomlat kran ye ka jing be iki ksoi bat kum ta ter ngi ibu Jesus Christ upen koi upen khia ye ki ne ki brio ki bapang ki basitom bar ki babun ki benta u Jesus Christ uju ong ba ka jing ngai ki jong pi ka pen khia ya pi yau tu ukpa jong tu khna u bapang phor u Jesus Christ uang la ban le ekani la rame medan ka jingai utu ukpa uang ngadon ka jingai ngangai atra ya rap ka jingbam ngai ka jonga nang tangi iru katuka brio katuka riu kan thai ka ba katuka kan thai ka ba don ka jingpang mi snam khat asdem u Jesus Christ uang to khilai ka jingai jong pa ka pan khia ya pa khilai te ka jingsok nang tangi iru ba utu orang ba uba pang yang tholi ana u Jesus Christ ula pan khia ya ka jingpang yang tholi ka chu ulawan phai pat ya ka ban ai ka buram show play u Jesus Christ uang ka jingai jong me ka pan khia ya me bat kum ta ter ni i ba u Jesus Christ lang ba ki kamba ki kam ya ka bangila ban i ki khmat ki jongi ule khnang ya ka ba ngin so thu pat ya kita ki ki ba ngimla ban i khmat ki jongi bar kata ka lam mingi saka bor ka bu Jesus Christ ula ban le kata ka long ka jingma iki pop ki jongi ngakwa man pule naka gospel Matthias ka long ka ba khandai ka khat ka ba henrio Henry ba pinyo tip ba ukon ubre udon ka bor ha ka khandau ban ma iki pop hangta ula ong ha uta upapang yap silyang to yang to ra no ela ka jingthia to khile dru sala yeng u Jesus Christ u udon ka bor ban ma yeki pop hakana khandau brule yakata ban pensong thu su yakata ule lang baki kam ba ngin ngai yeki ta ki kamba ki bu Jesus Christ ule ke ba lami ngi saka jingai ke ba u Jesus Christ ula ru ban le wat kita ki ki bangim la abni i de khmat ke jongi berkata kata jing ma yeki pop ke jongi tenama kata ngai ngi de ban ngai bu Jesus Christ ula ban ma yeki pop ke jongi namar u Jesus Christ ula sisa ban ma yeki pop ke jongi Kublai shibuan Pastor Allen ya gitu kijeng pensyai ki jong pe ha ka bedai bat ki jing ki jong jisu namar ba kitu ki brio ki ba ukta ki ba upen kya
kidai ki kamba ki baca shisha hakaba ki sham ya ka bor jong jing pen kya na uji su ba kata ka ba suk bangi ngin ngai haka ka ba ublai ulaban le dan ya ka jingkli haka ba dai ba kato ka benta ya pastor kebi kabetang ka jingkli ngan pule ka ongkum ne ka ka bangi dai banang sepang ka jingma bi ki pop na ka jing pen kya ya ba pang yap shiliang ha Bethesda songba pastor penchai ni ha ka be dai bet kene cái jingli cái ba cái lo cái jingi cái bangi la ban yo hai cái jingi dei bat cái jing ma cái pop cái jongi cái tu cái jing jia cho cái jing pen kia u jisu yo ba pang yap shilia cái pum Bethesda cái jingi cái bangi la ban yo na cái ni cái kamba cái bu jisu la le yo tu ba pang yap shilia cái pum Bethesda ulapang kumalai po prasnen but ulatia leni wasyong how road yang ketuga pung Bethesda daga ba ngai leni daga ba daga ba ngai ba dabo angel one but bin ki ye ka bạn là đầu nhỏ bạn kinh thị nhưng con là cái chỗ muốn nhỏ ấy kia để đâu cái suy chỉ số là one sẽ cái bụng là giá lên thì lên ba cho cái bụng rồi yêu lưu riêu bà là băng hạt được bà lại của Prasnen bà đó yêu chỉ số là ông rồi yên ra cái gì thiệt cái chỗ but ya uni brio ula ko ngo yaki kentin ki jong jisu ula yen ula ra e ga jing tia ula yen but ula ya ke ga bala pelong yu bon ya bon yo khia na ko ga jing pang ga bala pan yu hadu ko ba lai ko Prasnen amdan ke Henry cái Jingngeit cái dòng u hay cái tiền cái dòng chỉ số cái tiền cái dòng chỉ số cái Jingngeit cái dòng u cái là bên kia hiểu unjuk ru bagi là dari dan dia cái Jingngeit một lệ ula ban lệ ni là bên đó ya cái chữ ba cho cái chữ ban cái chữ mi cái đấy cái chữ này Shibun pastor kebi Jingpdiang gitu kijing penchai ki chong pi ka be dai ba do brio ba ta lai po Prasnem rangkat ba ka jing shitom ka chong Jingpdiang chong Jingpdiang ka jing snokyo pen ban shem ye ki kentin ki chong jisu ba du yo ye jing kya akwa ban kli ka jing kli ya ba ya pastor Jonathan mukhem kumno pat mangi lani uno no brio ngila ban wan shau ble klem ka Jingpdiang lani klem ka jing sosi songba pen shailem yangi hakabe dai ba kani ka benta kublai shibon namatakan ka jingkli ka ba phi kli hoi ni long ki breu ki ba dap da ka pop but lada bishar ngi kat ko kum ngin long ki breu ki bala sha penrem na mark pop ki jongi but dailing ba uchi sukris ka ba ublay upha shakane ka parthai ban yap namata kunong pop ba baro ki bangai hu ban light ne ka ching penrem magata u shiti ke jong upo sakinong room kalong ba prat khot ka banengkang hangne ong namar ka cha manta omdon ka jing penrem ya
kita kiba ha ukris kiba miat kat ba kum kedo handai kat ba kum umensim but upol ong tu kiba ngait ha u Jesus Christ kinum don shu kata ka Jingprem namar kim yat kat kum kedo ki yat kat kum umensim te ni de ban plai ki pop ki jongi ha ublei ni de ban yo ma bi ki pop ki jongi knang bangin ngin yang khmat ka jong ublei klem ka jing le ran ba klem ka jing si badai leng ba u Jesus Christ ka bangin la ban yang khmat ka jong ublei klem ka jing le ran ne sngaw si kublei shbon. Amen. Kublai shibun Pastor Jenison ya kido kijing pensyai ki jong pe ba ni dan kam man yo ya kijing ma ya ki pop kenang bangin yang ha blai klam kijing so si ngakwa ban wan biang si Pastor ki bi ka bedang ban kle i kumno ba ha kijing tre ka jong men si ma khoi ka ya rap yangi bangin long shibenta na ka long yang ka jong blai cũng đủ mình xiêm mà khôi open yo ya cái chi em cái bát mai hay cái đó nốt cái joy but pen long yang ni si benta na cái long yang cái joy cũng đủ mình xiêm mà khôi open yo ya cái đó nốt cái bát mai hay cái chi em cái joy but pen long yang ni si benta na cái long yang cái joy play hay cái God khi mau jam show Chris kadon gani hagasla ka basan puwe but san pu a haga standard edition dan gini ki contain ki ba on lingba kani ka Jingngeit ka basin la hoble umen sim ba ko ula pen yo ye ka Jingem ka ba thmai haga do not jong pi Pilong ki kon ubalaka second long yen ublay badu e ya pi kumbau e yo kon jong u lingba ka Jingngeit ka ba sinla ka ba shida ublay umen sima kon upin yo e ka Jingem ka ba thamai ha ga do not jong pi but pi long kum ki kon ki jong ublay ki kon la diu kon balaka che ka long ye ka jong ublay sa shi sin biang ka dei ka Jingngeit ka jongi abang ngi ngai nadu ka do not ka jongi Gidan ngait na do ka donot, ngait small men sim na do ka donot. Abang ila e kata umen sim makoi utray ha ka donot ka jomi. Bada gani ka jing tray ka jong umen sim makoi ha ka donot ka jomi. Upen yo hangi ka donot ka batumai. Bat kumta ni kelalong ki khôn ki jong play ki khôn ki jong play jingli ka basao ke jingli ka basao ko ka ai ka jing sneu play u bo pa ha bo nong pop Kublai shibun Pastor KB yakito kijing pensyai ki jong pi ka ba pi wan ra kamat ba ngin yo biang ya kijingเป็นกันตั้งกระจงมันสิมาคุยหากลองยังกระจงปลายก็ได้กระจิงเงยกุมบพี่พี่ลองแต่หากไปได้บัดกระโตงากว่าวันมันตาใช้พาสเตอร์อัลเบิร์ตเลงดอแต่บัลเลยบางิมได้บานประชังบานเป็นลองคุยช่วยละเดหาชอบเงินวันชาวปลายบัลเลยบาคุมกีบริวเงิมลาบันเล่ยกตาสมมาเป็นชายลำหากไปได้บัดนี้ก็เป็น Kublai shbon ya ka to ka Jingkli balai ka long ba yang ni ban wan show play đấy hak por bang ide ban persang ban long khoi ban pensya hak maru ba ngi long ki nong pop
ngilong kinong pop ngimla ban suspa ekipop ya kibangi la le menchua ngimla ban penkelai ke donut ke jongi ban penlong khoj ya la de ngimla ban le dale le ru em da ka bor jongi hi te ke ba uble ukwa ingi ukular ingi ulah kular ban le ya kene baro nam ta jongi lang bau kris balai upha u kris balai uwan ban syayap nam ta jongi balai katuga dikot na uyones like long dikot pakan ru amba na ba uble uye kata ya kene ka perthai balai uthoi katu na ka ekata namar ukwa ingi bangin nget ya jingkula ya ka ba u play ula ai lang bau kris bau but kapakong san kalong ba ngi deban IT kumbang ong EP mene ngi deban IT met ban men sem ba ngi deban nget ya ki jingkular ke jong Jesus Christ ke jong blai bat ban mon ban sakri u lada ngin tang shule ya kane u blai ut pendep ya ki keten jong u hangi iwe uwe kata ka de ke ba u blai kwa u blai un pendep ya ki jingkular yang ion penkia kumjuru kumba ukris ulai ya utu breu bapang yap siliang de ban yat haba breu ulanget bat ba ula penkia kata kalong kum tai ngiru iwe pue ladang nget bau jisu la ban penkia te ngin ap ngin sunget ik cikula bat pediang ya ke bau play ula ukwa angi iwe pue te kata ka de ka jing coba ku jong aku boleh sebut Pilawarna ya gajing penchai ke basuk mansang tu pastor Albert Lengdo ba ngimla ban le ruem de tang ban sungai ha ki jingkular ki jong ble ha ki jingkular ki jong chisu lang ba ka tien ke jong ta ha ka be de bat kane kalong ka basuk ban yo sneo henry bunsian pat ka bangin le bangin tiang ya kata ko an phai shi pastor Allen balai ba ndaki hajar ki kristan ki ram ha ga jing lenti kristan ga jong ki sungba batai lam yingi Kublai shibun na kabanta kana ka jingkali ba balai ki hajar ki remno ka jingya kristan ke jongki ka jingmap ki jong blai ka de ka ba ublai u ai ba uterwa kerlo ya baro compare ki bale ka pop ka ba crown ka pop ka ba red ndu blai u ai ka jingmap ya baro but omdon ka pop lane omdon unong pop u ba crown hadu kata ya ka ba ublai umla ban map u jisu utrang u angnot hir bangin nget ba ula ban le ya kan kam ban map ki pop ke jongi tenaman kata ngi di ban weng ya ki jing snow la ne ki jing mo perkat ki bangi perkat ba ublei umla shu ban map ki pop ke jongi landing la le ya ki ya ka ba ublei umla shu ban map ki pop ke jongi kini ki jing perkat ki ba khanglat la ne ki ba long ki ding Jingpdiang ki ba khanglat yu kristan ka jing ya lenti ke jong kristan ba de hang ne ken ba ki hajar ki hajar ki remno namar ba kim ngai ya ka bor jong ka jingmap ka jong Jesus Christ ki pop ki jongi shimet dehang ne ken bagi kristan ki ramno ak jingya lenti kristan ki joki blishibon pastor Allen ya ki jing penchai ki jong phe ki hajar ki kristan ki ram ha ga jing lenti kristan ki jong ki namar ba hiduna ki dunai ka jing ai tanga kwan phai shai pastor Jenison nei ki jing tharai sneo kimi bat kumno ubrio ulaban long balai loi na kita Kublai shibun am ta ni ka jingkli ban jubab ye ni ka jingkli ine ba long ba ngide ban long ki ba light load na ka jing thrice new ba oblay umla ban map ki pop ki jongi oblay ula ban map ki pop ki jongi langi pet ha u Isaac nang ban kong de khat ka ba khat pra kong lucky pop jong pi sawan han kin sale kum ka yer lucky saw to kin long kum inyo lang brad the don ka pop ka ba crow ani don unong pop ba crow ban yu jisu unong pan im unong su spa
uba crown tengin day ban ong ba o jisu la shaban map ki pop ke changi namar bangi le shibon ki pop bangi la ngi long nong pop uba crown o jisu kloi ban map ki pop ki chong pi la da pi wan sha o ban pan map ki pop ki chong pi u kloi ban shim no ya ka pop ke chong pi ban ba holiday but ban pan pong ya pi da ka hok ke jong o kudeshbon kumba phila ong ba bunsin ubreu tharai ba ublei omla shu ban ma ya ubreu akwa ban wanra ya kawai ke jingkeli ya pastor Albert ba kumno ba ka jing tre ke jong ublei ka ya pier na kaba kiwe ye tre lane iwe na iwe pat ki ya tre ha ka ba ya dai ba ya ka ka ba ublei la ban le Kublish bon ni to ka jingkli hoi ublei sham la nyo shiliang lane ublei le yangi kumba ki breu ki le ya iwe pat hangne ki jingor pat jong ublei ki long ki jingor pat jong ki jong ka jing isnei te ki jing bat ki jing snau sun bat jam te kata ka de ka ba ublei ukwa yangi bangin iwe snolem ya ki we ru de kata ka de ga mission ka ba ublei ukwa yangi iwe knang ba ngindon thang ne o isaya san pusan kong nong khot ka ba hinyau hang ne ong kum ne ngan pule phi to upoman on ino yala ka lenti bat ureu bom hok yala ka jingmut upoman ka bomut ubadon ni tu jingmut ju khat ki ba sneu on ino ya ki jingbom hok ki jong bat khamtam e ki jingmut ro ton phai chu tra ton sung sun ya un pan ma lane un pan jing rap na play te hang ne ong biang bat chau play jungi namar un map ye ki pa sakwe ka dikhot hang ne ong na kitab Isaya hi kan nong ba sau pusau dikhot ka ba arpu ar hang ne ong kum ne ngala pendam no ya ki jing palat ke jong me kumba kum ul o barpen ba di ki pop jong me ki ba kum ul o to phai shanga namar ngala suspa eme kata ka de ke jikular ka bo play u ai no ta ke jong ni stanat de te ka don sa ki don sa iwe pat ki khot na ka thi jong pol che ki nong episos kal nong ka ba sau khot ka ba lai pu ar hang ne ko ong kum ne bat to phin long ru ki ba les bon paralok ni de ban long ki ba les bon paralok ki ba jamnut ki ba ya ma paralok ku ba ublei uru ha ukris ulama ya phi ni de ban ya ma paralok ublei shim la le shiliang ublei shim la jit kumbangi ki bro hak ni ka perthai na mar ngi em hak ni ka perthai ka bak ni jit iwe de ni jit uno bangi de ban ya sha uno ni de ban ya butlang henre ublei shim la le ukta shim la nyo shiliang u long equal ya baro te sakwe pat na ka ju sthi jong pol hi kinong philippi kinong ba ar dikhot ka ba sao ngani hang ne ong kum ne khalam da khmi uwe pa uwe tang yala ka jong hi henre uwe pa uwe happy yala ki jong ki we pat ken nim de ban khmi tang yala ka jong henre ngi de ban pech ki we ro ngi de ban sngolam ni sngo san nam ta ki we ro te kini ki de ki jing jubab ki jonga ho ublei shum la long ublei uba le shilian henre long ublei ka jing pat ka jing solam u ai nam ta ki jong ni we kuble shibon Plesibon pastor Albert ya ki jing pinchai ki jong phi na ki to ki dikhat jong ka ten ki jong blai ba bunsin haba ki jing gular ki jong blai ki long ki ba shisha ban ki kloy ya ban skau thu ba ban pdiang e kata bat ka jing ya bunsin ka long ba usaitan wan na kwa ban kali ka ne sha ya pastor Jonathan kumno ngin pen phai ki tien yo usaitan haba wan ban pen rem yang ban ngin ngai ya ka tin ki chong blai bangin bat scam bangin pdiang ya ke ka ba blai la ko la hangi kumno ngi la ban bat scam da ka bangi pen phai kala ya ki ching
pendu bor bari ki jing penchoy ki jong u saitan Kublai sebuah ini gajing keli ban jubab bikane ngimdai ban sha skor ye gajing penchoy jong u saitan ngiri bentip ba u jisu ulayap namata ki pop ki jongi bat kwa yangi ban yap bat kwa yangi ban im bat walangi lakran ben ye gajing e ki jong u ne walangi long nong pop ladangi wan chu jisu ukloy ban ma ngispen nuksa naka jitu khna spang khon sorong auria walau la lek no na u pa chang u la phet no pa chang bat rai ha ba wan sha u pa u pdiang ye u kum khon jong u kum jo yangi ru haba ngi wan chu jisu usok men un pdiang yangi kum khon jong u hui ndai ngimde bat ban sha skor ye jing ba shoy ka ba jong saitan ka ba jisu unum pdiang sho yangi amen so tanari ki doge jing pechai ki jong phi pastor Janeson akwa ban kli ai pastor KB kumno ka jing sngaw ka dono jong pa haba ukhun ani ka khun ki le pechai u sao cái chính cái lý cái sao có cái ấy cái chính nghèo lệ u bảo pa ha bảo nông pop u ya lệ per sha hiểu cái ấy cái chính nghèo cái trong u lệ u bảo pa God the Father ha bảo nông pop u ya lệ per sha hiểu cái chính nghèo cái trong u lệ bảo pa u bảo là ai di ya lau jong kon naga benta jongi ubala hoi ubala yap hoi ubala IT of Jesus Christ naga benta jongi kalau mau dah snow si yang ni hado kata-kata udah snow si habangi ngi le pop la ding ye le pershayo ula pa ya lo jong kon bala khamwe u Jesus Christ ban wan shagani ke perke ban ya na ka benta joy agani ka kat biar agak selah ka ba sun post line bao jam show Christ on ba u eat u jiblay u isi ya ka pop andre u eat yo dong pop but ula I yalade how Jesus Christ ula I yalade how Jesus Christ wa eat yani hadu kata but habangi ni ale persyayo kapit snow si kayo kapamot bangi ngem nyaw ko ye chin le pha ke jong una ka betai jong kalong kum jo bangi ni le pha ya no re but kita ki bale pha kim nyaw ko re kita ke chin le pha ke jong kim salia kita ke chin le pha ke jong kapit snow si đây các bên mong cũng chưa được nhiều này mà u là IT là đi how Jesus Christ và ni nghiêm nhiều co để ta cái chính lẽ và phá cái cho u là cũng tại chỗ này ta chỉ xa các bên số xí cái chính cái lý và sang hai kumbai pasoi la penchai ba ka donon ka jong blai ka pai bat ka song si haba ki khon ki phai lenden au pa balong blai jong e ba ladangi pej ba ha ka testament ka barem ni don ya u wena ki noi pa u jeremia kumno u penlang ngakwa ban wara ka ni ka jingkli ya I pasal len kumno ba blai u
Ukraine lang ba Jeremiah sepang ka Jingngeit ka jong kumalapan pau ha ka Jinglong ka jong kun sorong area how Lucas ko lang bakatsan pilam pensya ngi kane Kublai shibun na kabanta ka jingkeli kumno u Jeremiah u pelang su lane u at su ia ka jingsha sepang ka Jingngeit ka jong kupa kumangi i ha ka parsi sepang unu kun sorong area u kun ubala ja na la yeng la sem ubala jengai na lo jong kupa ula penserwai ke jing ai baro ke jong kupa ya u hakari nong wei berni ipat ba uniu kupa u badan ya ka jing angnut ya ka mensim ke trang her ba uniu kun wan pai pat selo jong kupa ke Jingngeit ke pasha ke jong uniu kupa ni iru ba u Jeremiah u tho sepang ke Jingngeit ke jong kupa u ba ha beneng Jeremiah kalong ke balai phoi ke khat ke balai laslem utrai ula mi pau hanga uda ong shisha ngala ye ya pha de ka Jingngeit babam jukut namar kata da ka jingle ye ngala ring ya pha ublei ula e yang ni da ka Jingngeit ke babam jukut badda ka jingle e ula ring yang i wi pi ngila jingai no lo blei ngila jingai na ka yeng ka jong blei ngila long kum unu kun sarong oria ubala jingai sha ka jing sko ba ka protei ubala penlut e ya la pen serwai ka jing ai ka jong kupa ngila jingai na ublei ndu ublei da ka jingle e ula kring ula ring yang i wi pi buda angnut uda terakhir bangin wan pai selau jong kupa bat uterwa ya ka jingmap ya ka bangin de ngai ba compare ki pop ki bakra ki panale ha jing im jongi do Jesus Christ ublei uba kupa jongi ba beneng u hadu kata bo kuloi ban map ki pop ki jongi Blishbon pastor Alan ki do ki jing yarap ki jong pi ban penshai ha ka be dai ban ka Jingngeit ka bom jukut ka jong ublai ban ngio i ba khane ka Jingngeit ka bom jukut ko ba Jeremiah wang ka dai ka donut ka ba blai upen i ha ka dur parsi sepang kun sarong area ha ka testament ka ba thamai bat ka Jingkeli ka ba buat ka ba ngakwa ban walam ha kane menta swa bangin pen kun kumno ngi la ban song tho ka ba dai ban ka Jingngeit ka ba ublai upen pau lang ba u Isaiah bat ka Jingngeit ka ba ubrio u don balaki kun Lisbon ya kan ka Jingkeli ka ba P1 ra ka ong ka ka jing nu jor ka ba Isaiah u padang ka Jingngeit ku pa ba kin jabaneng kumalapan ni hak parsi jong u kon sarong area oi ladangi pet bahai ka jing yesu kanal ni ka parsi jong kon sarong area ngi isha ba ukpa u hadu kata yau kon uba la klet noi uba mnyokor ya hakadustur jong kijung ukpa ula ban ai ya ka bha la ne ka nong kan ti jong kon shwa ba onyap la ngi pe nuksa kom u Isaac ukurku ya kon go jong u ai u ye jing ku shwa ba onyap u Jacob ru ule kumju hakadustur jong kijung lada u kon jong upan ni kanong kanti shwa bo pa unyap kamut ba ula penyap ya ukpa padum kenkor ya ukpa bat hakan ni gajing sukhna kun sarong ria ni i ba uni kun upan ya kabha ka jong shwa ba ukpa unyap kamut ba hakadustur ka jongki ba uni kun ula penyap ya ukpa ba ula shim ya ka bha jong but lada uniu kun wan biang kadustur ke jongki ke ba kibriu ke ba sa marjan kin len thamau kin len shop ya uniu kun but haba uniu kun sra ongoria ula late ben pensrawa ya ka por ke jong ya ka spa ka jong ya ke ba udon but ula kendit ben riu but ula kwa wan biang shaukpa ba yang jot ula klawamut ula wan shaukpa but ukpa upai na jangai nama utip balada uni kun wan biang ki breu ki pramarjan kin penyap kin shop mau ye but haba uni ukpa ui ye kun ba wan biang umare shau ukduk ye
uyadai na ka jing sha alam them mau jong ki paramarjan lane jong ka jing sha penyap na ki paramarjan u kudup u bat uyalam ya u shayeng bat u pensum pensai u te ka ne ka dai ka jing e ka ba pen i yangi ling ba ka ne ka jing tu khana watla ukpa ula sha le ben ha unikon henry haba wan unikon uyada unikon na ka jing yap na ka jing stom na ka jing sha yap ka ba ki brekin penyap ya te ladangi puleru ha u aizia kan long ba khat sau khandai khot ka ba khasan hane kang hatto ka briu ka la ban klet yala ikon badang bun ha ba kanam isnai ya ikon ka kpo jongka sisa kine kila ban klet pan ban nga ngam la ban klet ya pha kene yang hoi kikme badang bun kila ban klet ya iklung ban re ublay la ban klet yangi te kene ka dai ka jing e ka ba yan pen uazia pen jor ka jing e ka jong ublay bat ka jing e ka jong u pa ba khando hoi pa ba khando la ban klet yangi ban re ublay ban adrong la ban klet yangi bot unya daru yangi la dai kendu ka jing e ka jing stom ka bangim la sho ban kiar ublay shibon nam ta ne ka jing kli ba ka ne ka jing cuba Kublai Shibun ya I pastor Jenisan ya gitu ki jing penchai ki jong pi ha ka be dai bat ki jing ye ki jong brio bat ki jing ye ki jong blai yu I bat ki jing ye ki jong blai ka pher pak na ki jing ye ki jong brio ada ni ka jing kli ka ba khado bat nga kwa ban kli ya I pastor ke bi ka btang kum ka jing kli ka ba ka ban pen kun ngaman pule ka ong kum ne batai ya ka ne ka jing ong ho oi tang shungai ba blai unong ya rap jong pi song ba pastor penchai ni ha ka be dai bat ka ne ka jing ong Kebangetan mencuba kata kalau batai ke jing ong tang shungai boleh ulong unong yarap jongi tang shungai boleh ulong unong yarap jongi ho oi tang shungai boleh ulong unong yarap jongi. Yes, only believe that God is your helper. Kami kabut bagi day ban ngek boleh unong yarap jongi. Nim day ban don kanu kecik ada dia. Oh, bagi day ban ngek day boleh unong yarap jongi. Oh, but ulong shisha unong yarap ubah shisha jongi. But no Lord jabu om dan way but unong yarap. Kila dani ngek Eli ya kata, oh, ublay unyarap si Shai, undan way pat balak unyarap ini, nalor ublay si bon lagi ni kan, tapi ya kita jin siap skor pi lagi jin snap ke pi, yang ini jin ini, tiba nada berjumpa dengan lupa, dan ini dua ublay lupa jadi apa, ublay si bon, ublay melayaram ini. Jingpdiang begini Jingpdiang. Doa begini Jingpdiang kau try doa. Ya kiba, lajba. Oh, kim dalam kita kiban ai mensing. Oh, beginilah bagi nangwan, bagi labanwan siapa play. Kamjan, batan, baik ini Jingpdiang bijoni. Oh, dan ini Jingpdiang. Amen. Kublai Shibun pastor ya gitu ki jing penchai ki jong pi bat ha ka ne por ha shwa bangin ya pen kut da ki jing duai ngakwa ban ai kublai pi baro ki bala snap bat ki bala
Asha skor ya kene ke jing ya kren ke jangi shaphang ke Jingpdiang bat ke Jingngeit ngangai scam ba umen sim jong bleu la kren happy bat nga karpat ba phen ya sam yikine sha ki ba yang ki ba sam ki paralak projor ki jong phe like bat subscribe ya kene ke channel ke jangi ha ka ba phen sanang yo shu ya ki video ki ba thamai ta hado bangin dai Jingpdiang ai bo blei jong ke jing sup blei jong ke jing pentingan on long lengkat bat pi bat ki bai bat hoin ki jong pi rukum cho ta shwa bangin pen kut tong ne pendam laki kle ki jing doi bleu bak pa jong yu ba nang ila da ban ya kran nang ba ka tin ki jong me ha ka be dai bat ki Jingpdiang ba ki Jingngeit hoi try ngim la ban le ya ka ne da ka bol ki jong e henrengi dwai bo man sima ko jon hikayangi ne lam badun pen shai nang ba in long ki bacana ha khamar ki jong me tat hadu ki jingwan ki jong me aple try be to nang ikel khu ya ki to baro ki bala snap ki bala upload por ban bodden ya kene ka program ki jong e men nang yai danun kat bat ki ni pani ki ne ka ketang ma thang tam jong Jesus Christ men ta ba hla ka taru amen